Barit. Barit. U leader. U leader. Ko Barit. Sai sngew tu ya. Opa. Balei kpa phi leh bit kumne? Barit shi barit. Kat leh mno mno barit shi barit. Pleng phi training hangne dei ba phi mut leit ïa bok bad barit. Phi leh kai bad ka bor i barit te ko ba ïeit. Ym dei ba nga leh kumta namar ba nga kwah bun heh ksah kdit ïa jong bu kheiñ pop la ki briew. Ka leit meeting ïa an kat ka met ka ïong tip kynthei briew long. Ha kano ka mi bu don ïong susi. Phi la ka jong ka party nga la ka jong ka party balei kein phi tu kular ïa kata. Nga la ong em ïa phi ban bud ïa ka party jong nga. Te balei kein phi phim bud. Mynta phi sdang ban thut daw pat ïa kata. O long balei. Tang na ka daw te i pher i party long kan ktah sha ka family. He? Nga ruh nga khlem ong te ïa phi phin, ban pynbor ïa phi phin bud ïa ka party nga. Phi pat la ka jong ka mon la ka jong ka ïa. Nga ruh nga leh la ka jong ka lyntu. Phi leh la ka jong nongrim nga la ka jong nongrim. Te bym dei ki mun leh haduh katno. Pynktah shai nga. Haba nga leit ïa ka nongrim kaba bha te balei kein phin khang ïa kata? Ngam khang ïa kata, tang ba long shisien ruh ba ngam ju da la ki jong ki khmat. Ngam lah ban ngeit bad ngam lah ban tip ïa kano ka ong leit sop sop pho. Haba phi sngew kumta te kpa bud noh ïa nga kein. No baby no. I don't follow you. Ngan ym bud ïa phi. Da lei lei ruh eh. Nga kwah ba kan im suk im saiñ ka ri bad ka jaitbynriew la jong. Ngam kwah ba long khar khrong ha la ka jong ka ri.